Kinong Pentri ya kasurok hapersya ka Food Corporation of India hamolai kila mudui sa kibot plia kali kanong ba Shillong nangmar ka jingdon gitrok kit motion kibayang punwet ha ka tege jaka bat penthut ya ka jingtre ka bade banya sakamat ha ka step ka kadar tarik noi wing arjar arpuar kibot pulit pnya kali kilawan sa ka tege jaka bat phami ya kite gitrok kit motion kibodon kumba pratili ai henrei ke bosngolungo kalong ba kinongnya kilaphet bat I ya gitrok ha ka tege jaka kipulet kilapan pau ba kindang wat ya kini kinongnya trok bat kumju ya kitrai kali kini gitrok kibawan nak thany parslong ba kilawan yang hakate ka jaka da ka jingtmu banyo rung lengba ka maulai bypass ban nei penhap yung motion shakiwei pat ki jaka lengba ka riboy district ka ba khamlungo shushu kalong ba kini gitrok kibodon na preng jengki ki bamdon ya ki registration number nasadien bat don pat kibodon tangna sakman kipulen kilaban rap bakin sadain kuna ya kini gitrok kat kum ki kandon ain ka jingli ka bami menta kumnu kini gitrok kipoi ban yang hakate ka jaka